wan pynrem ïa nga hana ki ong ba kam don jingmut ban buh ïa une u mot hangne. Te hynrei ong phi, phi sngewthuh kumno haba phi ong ba kam don jingmut. Te hynrei ha ka jingsngew jong nga lane ka dong ka thaiñ jong ngi kum ka Raid Mynsaw, mynshuwa ha ka snem 63 mo, 1963, kumba i ma i la long uwei u MLA jong ka sorkar Assam. Ha kata ka por ngim pat don kiwei kiwei ki district kum ka Nongstoiñ lane kum kiwei kiwei. Namar ha katu ka por ngi dang kynmaw ba don tang kawei ka district, kata ka United Khasi Jaintia Hill District. Mo te naduh kata ka por, ha kata ka por kaba ki briew jong i ma i ki wan ban rung ha ki shnong ki thaw ban wan thoh census lane ban wan thoh electoral roll. Ha kata ka por kaba ki wan jong ma i ha ka snem 62, te ki wan ong ba ïa paidbah, ïa phi ki Khasi, ki shnong Khasi bad Garo, nga kwah ban wanrah shapoh ka Khasi Jaintia Hill District. Ngam kwah ban buh ïa phi shathie sha ka jaka kaba don ki nongwei ki Assam. Te namar kata, hashwa ïa kata ki tymmen jong ngi hangne ha thaiñ jong kane ka Langpih sector ki leit ban siew khajna sha ka Assam, 2 tyngka, 2 tyngka shi ïing shi snem. Te nga la tip namar u kpa jong nga ha kata ka por u long uwei u service gaonbura jong ka sorkar Assam, ba da ïoh ka bor lane ka appoint jong ka sorkar Assam. Te hadien ba i ma i ki wan ban mait lynti lane ban wad ïa kane ka jaka kaba dang long shrah, te u ong kumno, u sangeh noh ïa kito kiba phi siew khajna sha ka sorkar Assam. Mynta kim dei shuh ban siew khajna ha ka sorkar Assam. Te naduh kata ka por kaba i ma i, i order lane i hukum ïa ki nongshong shnong, hukum tang da ka ktien ruh. Ngi hangne ngi la kohnguh ïa kata bad ngi la pynsangeh shisha ïa kata ka jingsiew khajna sha ka sorkar Assam. Te naduh kata ka por ter ter te ngi la ïoh ïa ka ban thep vote nyngkong eh ha jinglor ïing jong nga ta snem 63. Te kam pat don ka polling hangne, ngi hap ban leit thep vote shaduh sha shnong Langja. Te namar kata balei ba ngi buh ïa une u mot? Namar kane ka jaka dei i ma i iba mait lynti, dei i ma i ba pynneh pynsah ïa kane ka jaka ka Langpih sector kumba ngi ong mynta. Balei ba ngi khot ka Langpih sector mynta? Namar ka don hapdeng ka jingpynbeit ïa u pud u Assam, ka Meghalaya bad Assam. Te namar kata kane ka dei ka Langpih sector. Te ngi kyrmen skhem ba lyngba ka jingtreilang, lyngba ka jingïarap ki bor sorkar, ha kane ka por ngi la neh mynta kumba 51 snem ban pynbeit ïa u pud Assam. Man la ka por election ki ong ba ngi wan ïa ka ban pynbna phi ba lada ngi jop ngi lah ban pynbeit ïa u pud u Assam. Hynrei ka Assam kam shym la kohnguh, kam shym la sngap ïa kita kiei kiei ki jingkren ki minister jong ngi. Te ha ka por jong i ba don ba long chief minister bad i Bali K.P. Pangniang, ngi ïaleit ryngkat haduh Guwahati ban ïakren ha kaba ïadei bad pud Assam ban pynbeit noh. Hynrei ka Assam ha kato ka por kim pdiang. Te hynrei ha kane ka por te nga ai khublei ruh wat ïa ka sorkar jong ngi mynta, kaba lyngba ka jingïalam jong Conrad K Sangma, ngi ngeit, ngi kyrmen ba wat la da don hapdeng ki jingeh kiba bun, hynrei u la pyrshang ban Pynbeit katba lah katba ïai. Te ngi la ïohsngew ha ka snem kaba la dep, la ïoh hi ban pynbeit ïa kawei ka sector mo. Kata ka dei ka sector, ha him sector, ym dei? Oh, hynriew tylli la dep. Te ngi ngeit kaba sah mynta ruh ngi kyrmen skhem lyngba ka jingïatreilang baroh kine ki MLA jong ngi, jong ka party HSPDP, kiwei kiwei ki party baroh. Ngi ngeit ba ngi don ka jingkyrmen ba kin sa lah shisha ban pynbeit ïa u pud u sam. Tang ba kata ka jingpynbeit ïa u pud u sam ngim lah ban ong ma nga bad ma phi nangno ki lah ban pynbeit. Te hynrei ka jingthrang ka jong ngi, kaei kaba i ma i Joping i la maid lynti, i la kam ma i naduh mynshuwa, katkum ka jingïaid lynti jong i, i la thoh ïa ka electoral roll, 68 tylli ki shnong Khasi bad Garo. Te hynrei lada long kaba lah, ngi kyrpad ïa ka bor sorkar ba kine ki 68 tylli ki shnong ki dei ban hap ïa hapoh ka Ri Khasi bad Jaiñtia jong ngi. Te ka jingkren jong nga lyngkot, te dei na kata ka daw kaba i ma i Joping i la pynneh pynsah ïa kane ka jaka, ka ïit ka hima. Wat lada kata ka hima kaba la shah pynduh ha ka sorkar phareng hyndai, hynrei i Bah Hoping i wan ïa ka ban lum lang bad ban pynim ïa ngi ki Khasi kiba don hapoh jong kane ka jaka ban ïalam ïa ngi sha ka Ri Khasi ba ïeit jong ngi. Te wat lada i ma i um don shuh ruh, te hynrei la leit bam kwai ha ïing U Blei, te ngim lah ban klet ïa i. Hynrei katba ngi dang lah ka bor ka sor, ngi hap ban kynmaw burom ïa i. Te shisien nga la ong ba ha ka jingshisha wat lada ka sorkar kam lah ban leh kyrpang na ka bynta ka sngi jong i ma i Joping, hynrei hapoh ka Hima Raij Mynsaw hi ngi la dei ban leh kyrpang ban ai shuti wat ïa ki skul baroh khoit. Namar